Halor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabalas Nakarpang Kabakhamskem, Kamstet, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnia. If you're having a good time, say, oh yeah! Ladies and gentlemen, welcome to the greatest show on earth. We got some of the most amazing dancers from around the world tonight. Uba happy dong jungai ulapha da kajing tho show deputy commissioner jaka East Jet Hills district ban ujor halor kajing jor sepapalat kajing mi upumpum pat kajing bam dan kilintia kijat hasilenter ke surok National Highway 6 nadu juai sedorata cera ha ukurwa ba uni orang ba ulapha ru hidur kidar kum kisaki Ulaong haki babon gibenta jong ni surok ba asna ya ke surok da ka dewilat bat namar ka jing bom sna ba ka surok ka pen mi upumpum ubakta hadu ka tatai ka koi khya jong kinong shong ki khna skul bat ya kinong le jing dat ki ba hab ban ya na ni surok pa man la kasngi ulapen pauru ba ka jing bom dan kilin dia kijat ha kisnong kiba ka surok kaya ling ba kalabu ya ka jing em jong kinong ya lenti ha ka jing ma kham tam ki khna skul kiba hab ban ya lenti nakni ka surok ka ba ya tang ki kali he